U Mbappe u rang ïalehkai shakhmat jong ka ri France bad ka Real Madrid u la shah pynkup burom kum u nongjop jong ka European Golden Boot 2025. Une u rang ïalehkai u la lam khmat ïa ka thup da kaba ïoh 62 point hadien ba u la thep 31 gol ha ka La Liga. Ha ka kyrdan kaba ar pat la ïoh da u Viktor Gyökeres uba la ïoh 58.5 point hadien ba u la ïoh thep 36 gol. Namar ba ka Primeira Liga jong ka Portugal kam dei kawei na ki san tylli ki lig ba heh, kaba mut kawei pa kawei ka kol ba la thep da u Gyökeres ka shong dor 1.5 point. U Mohamed Salah u la ïoh ban thep 27 gol ha ka Premier League, u la ïoh khur 58 point. U Mbappe u la pynkut da 62 point na ki 31 kol namar ka La Liga ka ai 2 point kawei pa kawei ka kol. Shuh shuh hashwa ban pynkut ïa ka video namar ïa ka European Golden Boot barabor ki kham jied na ki top five league kum ka league ha Germany, Spain, England, Italy bad ha France.